khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Raid Mylliem kaba hap hapoh ka Hima Mylliem ka la ïoh ban pyndep ban ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ha u lum Shillong mynta ka sngi ka 18 tarik u Jymmang 2022. Kane ka jingleh niam ka la sdang naduh ka 16 tarik mynta u bnai, kaba dei ka duwai na ka bynta ki blei longraid kaba la long ha Mawnarian. Ha ka 17 tarik pat ka jingleh niam ïa u Suidni Longraid. Bad mynta ka sngi ka 18 tarik la sdang na Mawnarian ha ka por mynstep, da kaba ïaid da ka kjat ban kiew sha u lum Shillong ban pyndep ïa ka lehniam ha ka duwan. Ha ka jingsakhi lang u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Bah M I Namsyiem, ki myntri, ki khun ki hajar, ki rangbah bad na ki seng Khasi bapher bapher. Ha kane ka jingleh niam ha duwan, la ot ïa u syiar bad pom ïa u blang lieh ban ainguh ïa U Blei, ïa kaba la duwai da u Bah Deming Nongkhlaw, uba dei u Rangbah Kur Nongkhlaw, bad u Bah C Kharkongor, uba dei u myntri, u la shim ïa ka bynta ban ot ïa u syiar bad pom ïa u blang. Hadien ba u blang u la dkut ryndang, baroh la ïohi naduh ki myntri ka Hima Mylliem bad ki khun ki hajar ki pyni ïa ka jingkmen. Kane ka lehniam ka jong ngi ka sngi, ka jingïalehniam ka la kut mynta ka sngi ka sdang naduh ka 16 tarik. 16 tarik kaba ngi duwai ngi kyrpad mynta ka lei longraid, ka snem longraid kaba ngi lehniam mynta hapoh Mawnarian. Te hadien nangto ka 17 tarik ka dei ka lehniam na mynta u Suidni Longraid kaba ngi ju pyndonkam dei da u sniang. Te hadien nangto ka long ba mynta 18 tarik pat ka dei ka lehniam kaba dei na mynta u Blei Shillong, Syiem Shillong. Kaba mynta ka sngi ka jingsdang, kaba ngi sdang ka jingwan ka dei na tei napoh Mawnarian, ter ter haba ngi wan nangto ngi la wan hangne ha ka wah Pasir, ka wah Pasir namar shuwa ba ngin kam ngin cross kane ka wah ngi hap ban da sait ki kti ki kjat kum ka dak ba ngi sum ngi sait shuwa ba ngin kiew hangne u lum Shillong, u lum Kyntang, kan ngin long kiba khuid kiba sumar, da sum da sait da kti. Bad hadien nangto ka don ka jaka ka ju shong thaiñ, ha katei ka jaka ka long ba ngi ïa shong kwai ha u ma u la shna ka don naduh ki longshuwa manshuwa, ka dei kaba ngi ïa shong kwai, ka long kaba ngi shong thaiñ bad u Blei Shillong, Syiem Shillong. Hadien nangto pat ngi wan hapoh ka pung kiad, hangthie ngi pung ngi tang ïa ki khyndai dkhot, ki khyndai dkhai, ki khyndai umdih, khyndai umtong, kiba mih na kine u lum Shillong. Te kine kiba ju kyrsoi hi, kiba ju kyrsah um ïa ka ri Khasi ka jong ngi hi baroh kawei. Te hadien ba ngi la dep ban pung ban tang na thie napoh pung kiad, ngi sa wan mynta tup tup shane shapoh ka dwar, ka duwan dupat jong u Blei Shillong, kumba phi la ïohi, kumba phi la sakhi mynta ka lehniam ka jong ngi hangne, phi ïohi ba ngi la dep pyndep da u syiar ban lam lynti, hadien nangto sa u blang uba dei u ba ngi aiti na mynta u Blei Shillong, Syiem Shillong. Ngi ïohi ba mynta ka sngi ka long kaba biang ba bit ha ka niam, ka rukom ka jong ngi kaba ngi ju leh. Hadien kane ka lehniam ka jong ngi dei ka long ba kine ki lockdown kiba la wan shop ha kane ka ri Khasi ka jong ngi, ym dei tang hangne ruh, baroh kawei ka pyrthei ka long, lehse kane ka jingïalum lang nemna, ngi khlem leh shuh ïa ka niam ka rukom mynta la 3 snem. Bad wat la dang ngim leh ba kane ïa ka niam ka rukom, hynrei kawei pat ka long ba ngi wan pat na ka liang ka jong ngi, ki bakhraw ka jong ngi, u san kur, u khatwei kur, ba ju kit, ba ju bah ïa kane ka lehniam, ngi la shu wan tang ma ngi ki dkhot na kane ka Raid Mylliem, ki ban wan ban nguh ban dem ban pat hangne. Te ym dei eh ba ong kaba long mynta dei ba ngin ïa lehniam paidbah ba ngin khot. Don hangne u lum Shillong kaba ngi ju tip, u dei u lum ba la pynsai ki khyndai umdih khyndai umtong. Kita ki long ka Um Shillong, ka Um Jarasai, ka Um Shyrpi, ka Um Dinglieng, ka Um Khen, ka Um Ngot, ka Um Ïew, ka Um Tong Syiem bad ka Um Jlieh. Kine ki dei khyndai umdih khyndai umtong kaba u Nongshillong Syiem Shillong u ju bsa ïa ki khun ki hajar jong ka Raid Mylliem, ka Hima Mylliem bad wat shabar na ka Hima Mylliem. Ïa kane ka lehniam lehrkom ka long ïa kaba u buh la seng ka longshuwa manshuwa, ïa kaba u Sankur Khatwei Kur ha ryngkat Mundoh bad u Syiem Mylliem mynta ki bsa. Ngi sngewburom ruh ïa ki longshuwa longshuwa kiba buh ïa kine ki mat kti ïa kaba ngi kiba mynta mynne sa kumba phi la sakhi na ka jong ki mat ïa ka jingpynbha ïa ka jingkat lehniam hangtei hapoh ka jaka sngewkwai hangtei hapoh Rum, nangta u ka Pum Kiad bad kumba long mynta hangne hapoh Khlieh Umshillong. Kine ki dei ki dak ki shin kiba ngi kum ka Raid Mylliem Hima Mylliem ngi dang bat ngi dang ksoh ha ka niam riti dustur kaba la buh. Na ka liang jong ngi ai khublei kyrpang ïa u Syiem, u Syiem, i Bakhraw Sankur Kynkur, Lyngdoh, Lyngdoh San, ki rangbah shnong kiba hapoh pud sam jong ka Mylliem, ki mynta u Syiem, ki rangbah nongshad nongkheiñ jong ka Bri Hynñiewtrep kiba la syrpud syrpai ïa ngi ban pynlong ïa kane ka lehniam ka jong, nangta ïa ki seng Khasi bapher bapher kiba don hapoh ka Mylliem kiba la ïoh ban ïashim bynta lang ban pynshit pynshngaiñ. Ki Sankur kiba ka dolong da shisha, ba khuid, nangta ka shisha khadar, shait krat, shisha, Mylliem, Hima Mylliem. Ym shym la ïehnoh ïa kine ki naduh ba ngi sdang ban sdang ïa ka niam bad haduh mynta ka sngi bad ha ki sngi ban nang wan ngi don ki jingkyrmen ba ki saw, ki saw ïom, ki saw samoi. Blei un ïaid beit nang ngin ïoh mariang shisha. Ïoh ka don ka long briew man briew kaba ym biang ba ngim shym la ïoh ban nguh ban ïam ïa u Nongshillong Syiem Shillong ha kine ki snem kiba la leit noh namar ba ki bun ki daw ka long briew man briew ka long briew man biang. Te mynta ngi la ïoh ban pynïap ïa ka niam ba ka niam ka long kaba ïaid, ka niam ka long kaba khuh kaba phieng kaba biang kaba bit. Ki dak ki shin te ngi don ka jingngeit ka jingkyrmen. Kumba u la hikai ïa uto u Syiem Shillong Shillong kumno ban nguh kumno ban diam. Te ngim don ka leh nang, ngim don ka leh tip. Ngi bud beit ïa kaei kaba u la sneng, u la hikai, u la kyntu. Kum la hikai ïa ngi ruh da ki kñi ki kong. Ngi don ka jingkyrmen ba ka u snem ba mynta ngi peit ki dak ki shin kaba ngi ïa ka duwai kaba la kirat ngi don ka jingkyrmen. Ngi lait na khlap ka ngoh, ngi lait u nongshun u nongpian. Ngi Shillong hikai ngi ban nguh suba ban diam suba. Lada ngi, lada phi ong noh lehse nong ka kñia nga tharai baroh ki tip kham bha ngan ym batai ka kñia ka khriam. Hynrei balei ngi shah ngi kmen namar ba ym dei ka ïapan ka ïathong ka ïathaw jong ngi ka ïadawai ka ïapyrkhat jong ngi ba u Blang u kut, u kut ka biang hi. Hynrei u kut ngi kmen namar ngi kwah hi ruh ba ngi dawai ngi pyrkhat. Ngi kwah ruh ba la shim ïa ka wait ban pom dei ban kut. Kata dei ka jingkmen ka jong ngi, ba la kut ngi ïa dap ka jingkmen kan. Don ki khep ruh ba um kut ruh. Kata ruh kam dei ban ong ba kan duh kan dam kan ïam ne ka don ka dak ka shin kam don kata ïa wait. Ka don ka jinglong briew bym biang ka don ka por bym kut ruh. Hynrei u kut ngi ïa kmen kan. Te nyngkong ngi shah beit ai nguh ïa U Blei Nongthaw Nongbuh ba la ai lad ïa ngi ïa kine ki sngi naduh ba sdang jong kane ka lehniam jong ka Raid Mylliem Hima Mylliem. Kumba phi peit hi ba ka jingjur jong i duh jingkyrmen naduh ka sngi ba sdang, hynrei mar shu sdang ka lehniam ka bneng ruh ka shai ka ai lad. Ka pyni ba ka don kaei kaei ka jingkyrmen hapoh ka Raid Mylliem Hima Mylliem hi baroh kawei. Naduh ka sngi ba sdang sngi nyngkong ka ïaid mynnin ter ter, mynta ka sngi ruh ka iphuh iphieng. Kane ka niam jong ka Raid Mylliem Hima Mylliem. Kumba i ong i Myntri Kharkongor mynta ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ma i naduh ba long myntri ba i Syiem don ryngkat naduh por ba sdang haduh ban dep pynblang. Te kum u khlieh jong ka hima hi ngi hap ban ai mynsiem haba leh niam jong kano kano ka raid, khamtam ka Raid Mylliem kaba long ka raid kaba heh hangne hapoh Hima Mylliem jong ngi. Bad khamtam eh ïa kine ki san kur, 11 kur kiba la ïa shimti ïa kane ka niam ba long kaba iphuh iphieng baroh kiba lah ban pyllait ïa ngi na kiei kiei kiba lah ban wan thom hapoh ka hima jong ngi. Te nga kyrmen ba na kane ka jingleh niam ka jong ki, ai ba kane ka hima ka jong ngi kan long ba ïaid beit ïaid ryntih ban lait na kino kino ki kynram, kynrum kynram kiba nang wan ha kum Kumba ju long hi ha ki snem kiba la leit, bun sa tang ba ki kynrum kynram hapoh ka hima. Nga kyrmen ba kane ka jingleh niam ka jong ki kin pyllait noh